College mun ay fibro season part te namar ba kibun kiba kali bat kiba comment section kali be phang gine ki DSC exam lano te ngam jula ban jubab ne ngam kwa ru ban jubab namar athat ki comment kaju te bun kim tip matrai ba kim ju tip nang de first time ki jongki te ngaban pensyai bai ki phang gine ki DSC exam te kibun bagi bakali ong lano ke exam lano mi admit card lano ko ne kom tai ngala thep mta tar tar ki don lagi jong te ngan ong ngai pi yang ni ngap ba kitu ki ba nang de first time la ne kitu ki ba adapt thep asin license te kelas tu hi kumno ka long ka proses nam ta ki exam DSC te ka DSC barabar kan mau mo kam jumi kloi ba dami kloi ru la adapt thep exam ka result kami hadin Saus nem, sans nem, kumta hi ka proses man ka por tang hang tang tu kan nei kepada mi keloi kata rada ki ta ki bede ki member ande ki elek ban pen keloi tang kata hin re babun sin haman la ki district kami islam mai te kitu ki bakali yong lano ka exam kumta ter la ko ban tip no te phimla ban tip lano ka exam kala ban keloi kila ban mi keloi ru kila ban slam phithep menta kan mi exam sadin asnem laisnem himla ban tip kila ban mi eden library sabanai himla ban tip tangba kiba bun hi ki exam la ne ki result ki bade jonga DSC ka shimpor ba di license ki saus nem ngam tip re ki le kumno ne gimno ngam tip re kata tangba ka shimpor bi kumtahi don teng lai ki sujak klep no don matip shu hai kata exam hai kita ki pus judon matip te kumbai nuksa kalon ko ka pus riboy kamne ka balai akhi exam na du ar pho way hak tu te ar fly ar sau mental license nem empat mi result te nang shimpor biang te kumno saus nem sans nem te kum hai isjenta kimi ina DSC isjenta ru min sure ada pen mi lupai ka post ada apply advertise hadin advertise biang ye kaju te yekitu ki balada tab lupa ru ong cancel la haji gisha ki balada tab lupa syuang waj ba katu kepala adap tab lupa katu kepor la biang ndai la cancel la su ai ka bai apply kita ki post pada tes dang biang te ka shimpor biang sakanon ta sashi asnem laisnem biang te kata tem tip ta kadau ki ba tab DSC te phimla ban syuang re lano exam la jan phimla re ban tip ya kata phia ban shu bi ready ne pen kret lupa kala ban kloi bet kala ban slam ba wadla kala exam ka kloi kemud ba ka result hang ta te naik kemilan tisu kan wan hadin lai sau san rusnem ro orang don ki pos ki bawan mi result hang ta te gidon gi jong district don district ki ba la ban le kloi ka shong hu DC ban pen kloi ba kita ki komiti ki ba dai lang tu ki member te kala ban kloi la nyang ta bun maslam be te gidon ru ki bi ong ngam tip sai kata ka dei sisa ne kam dei te ba haban ne kren ne kata ki ong ba kini ki post grade 4 lara kidon ki balada 3 lupa la na ki di kontrak mak la don ki kontrak haja ka jong kitu ki post balai ada ki la 3 kumba si post nem tam e ki la ban ai permanent ni kitu te kamut ba ada kitu ki yo permanent no kum ka tu ka post jong phi kala lakut don kam shu ban to exam ta kada ki bun ba shu ja la ja kum tai klem ben mi result kham bana mano ba yo klem tip bun pha kum tai te ngam tip balai kalong hadu kan ni haman lagi district kasih long baik kumta ka kloi to exam slam ka result entai slam ka exam la apply la adapt tab la adapt code anono rom tip shu te menta ki ba code application gede na po DSC merang te la adapt tab ndu to por menta par banai te kan simpor hi te nai kerki te bihap shu abai lano kan mi notice kumta ya pen kre lupa la dapi kwa banyo and DSC is jentia DSC west jentia la tang bakla te gidon lagi jong district ki bami gidon ki ada tab na do mono gitu ba tab kim tip kim kan mau shu bangnya tab ya ka post jongga di asiru te takadau te shu yai abet na rami notice ki lapan mi hi lang ba ka website ka jongki district website gidon man lagi district gidon lagi jong website na ne lang ba ki kot khobor lapan mi ben te haja ka jong gitu ki post ki bala jiru ki ladon lupa ki baterai kontrak mar ki hapan wat hi contractual man train nam ta gitu te takadau kim ju pen kloi kim ju e ki charger kum tai hajing si jal dak le kloi tang po simnai ne armai baru ada upload ki kam jam tang ba ngam tip ka proses kayat kumno lang ba ka DSC
te baro ki DSC ki system me te shuya sha ngamtip lano ke exam ngamtip shuya ya ab ki notice kelab bandai arnai lebe kelab bandai shisnem kelab bandai sausnem kelab bandai sansnem te shuya ya ab ya pen kre nam ta kita wa te tep ki jat kamru tamba DSC te nai bu expectation than bahkan mi koloi te tang kita he ki jing pensai nak leng jonga khulujbun